ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Chief Executive Member Khadc Hills Autonomous District Council uba penyai sing sim hakhanyo trik lalingkot aladar Pynksan. Pynksan ye Jingithuh ba Pynksan daga tanan elaka Khadc Hills Autonomous District Council ye kibasa haulu Mawsaw halat Khadc keram ikilat pathai kubor uba penyai ulaya thu Jingdawa Janggibriu kibasa haulu Mawsaw bani thu no kum ka Shnong. Kalong nadu usnam aja khan riu pada Khadc kapor le thuru habakawan Jingdawa ke district council kamla banchushong klikti hende kala hab ban bishar benya bin pabin yegi kot kisla jikur kha kongor pada Jing bishar la syam ba Jingdawa kalong ba shongnya pat kumta la Pynksan yegi Jingithuh ye ka Shnong Mawsaw Jingkeno mlalai haba fitre ye kakam dan bi bakeno long bi kumtu diang baso diang uba mi so bon nong kawang ma te kakam ram jungi kum gadis council kum ki hima ban bishar ye ki kam Shnong kam thau kahap hangi but hadin bangai i bakala don ke tu ka jing kentho ba ka jinglong jingman hangte po Mawsaw halat smith ba kadai ka kam let's say ka ba Shnong ka Mawsaw de ka kam yo nong politics nashimet ngamso banlong ta namarkani ka kam anda ngalai i tu Jingithuh ngalapan ni ki officer ka file jong kani ka case but anda layo ban puli ka file plan kani ka jing ya don ka jing ya dawa Shnong lani ka jing kwa ban don Shnong hante kala dena du snem arhajar khandriu khanyo la dangam bakla but kala slem ha la poi sha himamali poi Khadc Council. Khadc Council ling baka ilaka department kadai ka benta jongka hadin ba kanu ka Shnong kanu ka jaka ki kwa Shnong ngidei ban khot ban shim hearing ban yo sngo na baro arliang lailiang kai ka baja hangtai kalong ba na kalyang tang masin wan pan Shnong kini ki basa hangtai ki kur kharkungor ba kiwe ki basa apo lu Mawsaw halat smith kelak don ka jing persya na arteli ki dor Shnong te onala persya na baro arteli ki dor Shnong te kadai kamram jun council ban khot hearing te la khot bat la phawan ra ki kot kisla kini kitai te ko office ka shamba ka biang ki kot kisla le se jong ka kur ka kongor ban yo Shnong hate Mawsaw te kala le la ka kamram ban Pynksan kata te henry ban dan kata ka jing keno ba kumni kumtai kam dan ka sujar khat ba ka dei jong ka kur khakungor le si ka kur khakungor nem dei badan ta no mai dan keleng sodong te kanam dei kumbala keno ta ban dan jing nong politics henry ka kamram jungi de ben bet ya keno no ba dan jing tang